Banyak tai banyak play jingmut kumno ban kentiu ya kene ka konstitusi ke bai ke jongi barngayo ro ban sami githop jingkeli syabaro ki khliehshnong khliehshnong bar ondang ayo pediang biang ki juba persya ita ki jingkeli ngala bas sautli ki egi banagalang jong ki khliehshnong khliehshnong kila pen pau kila pen snow kita gilong habai dei berkatanat joka koi ka khia katanat jangka pulih dangli katanat jangka linti singkin berkatanat jangka umbam umdi kini de ki sautli kitanat kibana galyang ga jonga kumnomi khmat nga shemba kilong kiba hakmat do la kumno ngi habbal shang miniatori rai dam lingba ga jetrelang ban pul shang ban ngidan kuma sautli ki PHCs kaleng sodong ga konstitusi baradu usna maljar khat phrang ngidan shipautli ki sub centers Ringi sokumen baling baga jentrelang layo sakawai ka sub center nagbenta ka konstitusi ka pyllong khadwai tali ki sub center kaleng sodong konstitusi hadu ini singi bom khatpra nilayo ban conduct ki inspection ringkat barki officers jong ka health department banagalang ka jongi ngemla banlen ki jingduna ki don ngilapen sngaw siya ka sorkal jala kumno ban pelsyang man penjanai kat bala habaidei bakini ke health institutions naman ngisaw thu ngidan kam ban penti kena bakini ke ai jaka ai jing sumat kenla ban ai yang taka jing syakri ke bejanai hamtam nagbenta kipaitbah ki bomdan hapadeng ke jingko jingkhia habaidei bar katanan jaka pulih dangli nagaliang ke jonga kumno mi khmat nilai trailang ringkat lang bagi dekhot jaga school managing committee ban pelsyang ban penya janai habai dei ban kani katanat malko mangiong iso thu baka pulih dangli kadai gawai katanat ka bakom kongsan khamtam hakani ka juk jungi ka bamenta baka chabangi pai ka chabangi pek ngidon kam ya jingnang jistan ngidon kam kum ginomi khmat ban penti kana bangin la ban penjanai habai dei bakani katanat kenang bangin penti kena bangin la ban pinwandori kini ki help ki baret bagi kena pulih ki jongi ban penti kena bakum ka jella berkum ka rihi barowai inyo ya kalawai ke bopernai ni so komen shika dei bana pedeng ki khandai tali ki government LP school keleng sorong ka konstitusi hadu usama jar khapra ka babha bai dei bagin structure Ditang kawai ke government LP school hang tay hapo la lingkot. Kanang isok men sika day baling ba ka jetrelang bagi babon balang. Baringkat bagi officers bagi bol sarkar hi bargawai. Napadeng kini ki pratali ki government LP school. Nilayo sanction bantay ya ki school building ya baro ki pratali. Ki banagalang ka jongi niyo isay kadal don napadeng kini ki jingtay ki bladep. Badan tu kebarang dan hapadeng ke jingya ban pendep ban ngiti kena bo on dala dep ya ke jingtai baro kanu kanong ke jingmentoi naga benta ki kena puli ki bapuli hapo kini school ki bapero pe hoy ngitip sai kedar wala ka sora government college kam hap shu hapo sora constituency henry nagalang ka jonga kumno mikmat habangiyo isha kedar babon na pedengki kena puli na kani ka than sora ka jongi ki pendep ya ka degree level ka jongki nang thina po sora government college nagalang ka jonga kumnomi khmat joga sora constituency ringkat pennomi khmat nang thina po shela constituency nilai pen sngo shaka circle jalla hagbai dei bat ki jingduna ki bopher pher thamta magabai dei bat ki infrastructure kabangi sokumen shika dei bau snam aljar arpo nilayo sanction ning baga state scheme bantei ya kani ka building ka bathamai ka bo ondala dep kanno ka jimentoi nagabenta ki khena puli jong ka than jongi hi barokowai ngashi kwa ban pentep shapiru bahang te apo yeng dolbal thawan ngalayo ban pen pau pen sngo hakmat ka sarkal jalla bahagane ka sora government college ke jangi ngidang dan tang ka art stream ngidang kamro ya ka science but commerce stream nagabenta ki khena puli ki jangi ki bathmu ban beteng jing puli ki jangi habai dei bakini ki altali ki stream barang shikwa ban pente bhapi kom ki nong shnong jong ka constituency hi borokowe
banagaliang jo ka sarkal jela hakini ki banai ki bladep kala ai ya ka cabinet approval ba on court on create no iki post na benta kani ka science but commerce stream hangni posor government college ba lati kana ba tang shudep ya ka jingtai ya kani ka building ba thamai on sedang no ru what ya ka science but commerce stream kani ka no ka jingmentoi na ka benta ki khana puli ki jongi ki ba thmu ban bateng ki jing puli ki jongki kham tam habai de but ka science but commerce stream ta habai de but ka tanat jokalinti singkir ngasukwa ban pentip shapi kum kipaitnong khliehshnong hoi ngi so thu ngimla ban len bakalinti ka singkien kalong bolum nam ta karoi ka par barka aila da shisha barkin tiu ya ka yo ka kot chong kipaitnong khliehshnong hi baro bara por bangi simti ko konstruksi hausna mal ja khatra ngasukwa ban pentip hakmat chongpi bangi dan ko bakhandai sautli khliehshnong kaleng sodong ka konstruksi Bana pedenggi negi khandai sautli khliehshnong saupu altli khliehshnong kilong khliehshnong ki pampa jio I ya ka surok rong menno menoro ha ka jingim ka jongki bangi dan ro ida ruleng kumba shispa phrapo kilometer kaleng sodong ka konstruksi but nagaliang ka jongi ngi sakhi bausam alja kharphra babon na pedeng galinti singkien ka bla jat la pra hagi benta bo pher hapo ka konstruksi parokobai walangi kendo igi jinge ki babon ki ding pen kyang ki babon hoi kum kinomi khmat ka de ga benta ka jongi ban pen sngau shaka sarkal jela ya ki jingdan kam ki pher ki banagaliang jong ki nong khliehshnong ki yashem haningi so tho ko mga juang kalong ka basuk na kaliang ka jongi kum kinomi khmat ban pen sngau shaka sarkal jela hare ka ba khamdan kam e kalong ba Nidon kam man pinti kena bagin yo ka jingmang pisa lani ka sanction nak benta ka jingperso ka jongi kum kinomi khmat kalong gay ka baso kumen baling ba ka jingitre lang mat ki babon balang na pedeng kini ki khandai so na pedeng kini ki sopo altli khliehshnong ki pampa jio I ka surok rong menno ru ha ka jingem ka jongki ngila yo sanction kum ba khar altli khliehshnong ban pen poi surok rong hapo kini khliehshnong ki pher ban kumjo na pedengkan ke shispa phrapo kilometer ngila yo sanction kumba shispa khanyo kilometer kaleng sodong ka konstitusi ban seng rong hagbai dei barki surok kaleng sodong ka konstitusi ka ban long ka jimentoi nagabenta ki pyllong khliehshnong hoi jage e ka banagalyang jong ba alen west silakren henne nagaliang ka jongaro ngam menjur ya kata ka surok nadu anian gikhot ka chera ladu road ka surok ka balai chitai shadain thlen ka wei na pedeng tourist spots ki bala pau bha om tang ha sora henre ha ka perthai hi borok wei nagaliang ka jongi kominomi khman gi khem sim la song klikhti ila pen sngo sha ka sarkal jella henre ka chinge ka jonga kominomi khman ka bangai syam hausna malja khatphra kalong ka kat chabangi phai kat chabangi pek babon na pedang galinti singkien ka bla jat la pra ngidan kam ban prioritize numar kamot bakat pa penso na kaliang jongi kom nomi khamat ka ban su olong be ngidan kam ban penti kana bangin yo ka sanction dia rota ka benta ban kaliang ka jongi khliehshnong la shom klikti ban sukwa ban pentip e phi ya ka wei ka khubor kabadai berkeban long ke jingkemen naga benta ki nong khliehshnong sha to ga benta berkumju ki nong lai kai tourist sha ga surok dain thlen ba dang hinnin naga liang jong ka NRRDA kladep ban phawan ya ki officers ki jong ka ban ye attend ya ki katu kan tali ki observations ki banaga liang jong ka NRRDA ka sodon kam ban pendap penbet penbiang ka banagaliang jongki officers jong PLD department ru banagaliang jongki hagini ki sngi banwan ken sa reply no ka by day by tag observations bar ngidan ni ka jingti kana ba hakini ki panai ki banwan yen sayo sanction no lingba ka PMGSY3 naga benta kani ka sora lai duru bana shukwa ban pendep shaki bamdei tang namta kani Rekumjo ya kata ga mau kedok khat al shnong road
kabanado ka 100 kilometer hado ka 8 kilometer berkumju ya kate ka mau kodok hado mau step road kabana kaliang ka jong ingin sayo sanction hagini banai banuan lingba ka PMGSY 3 berkum mga juong hi ya karoy ka pari wajuong mga dabi ang mga pinsa marway aneng iso to e karoy ka pari de ka haklido hado ki ba hatraido bangin penti kena bangin la panon ra ya kata ka jingkala nagwenta ko konstitusi barokuwe dah bay day berkatanat ko umbam undi nagaliang na jongi ya pelsyang man penjanai kat bala akabay day berkani katanat ko umbam undi mangi sotho bakani katanat ro kalong ka bahak madu berkabakta ro wade ka jinglong gm ka jongi ka bamana kaski man la ka minute hoy nagaliang ka jongi ni so komen bawat hakani ka than sora ka jongi ro hadien mangyo songo jingwan ud jingwan nam nagaliang jing paiba abay day bat ka jingbam pat biang ya ko umbam umdi khamta maniga than sora hi bargowi yo i baga skim hangne po sora ka jingya lenti ra ki pho snam ka bang yo i abay day khamta magi distribution pipes ki bla jot la pay hagi bentai bo per bon na pedang kinotre jo PhD la bon kam stanggara to welding machine boros kata ban persyang manule ya ki welding abay day bakini ki pipes ki bopeng Ray nakaliang ka jongi iso comment si kadee bahane hadien ba nakaliang ka jongi kuminomi kmat Pidan sa 1 minute. Nila pensno siya ka sarkal jela nakaliang ka jongi nila yo sanction ling ba ka greater sora water supply scheme ning ba ka nesets nagabenta kani ka greater sora water supply scheme pero nakaliang ka jonga kuminomi kmat ho yakini ki sansnem ki bladep nga shukwa ban ai kublei sikadei ero ya ipaim joge himasora berkumju gidkhot joge executive jong ka himasora hi barkowe balingba ka jinge trelang ila pensno sha ka sarkal jilla ki bahau tei usnam alja khatkhanda ila yo sanction bantei ya ka tei ka market complex dani ka yo hangte po sora ka banong ka jimentoi nagamenta ki nongsong yo berkumju nanta ki pon ki haja joge himasora hi barkowe te khrang manumba mi ka por Nasyukwa ban kran do khandiat akabay day bat ke MCCL nagaliang ka jongi ngimla ban len ba ke MCCL hado kitay isnam ki bladep kalong sisha ka plyang ja jong ki khon ki hajar jong kani ki himasora khamtam jong ki basyong hapo kani ka sora proper omla ban len ni kata ka jing sisha para pengi pek ka jinga lenti jong ka MCCL ka history ka blingkot nado usnam kharkhnai spa khandreu hadu usnam aljal nyo klayai be hapdeng ka jingyo no nagaliang jo sarkal jilla usnam aljal nrio lingba ka jingi bet jo sarkal jilla balingba ka jingi bet jo management kilarai ban penkalano ya ka wet process plan chaka ka dry process plan daga jingmu ban pendap ya ka plan ka bethamai hapo sisnam shiteng hendake ka basosi kalau maka target pendap hapo sisnam shiteng hendai penban la pendap ya ka plan ka bethamai hadu hadin shipos na perkhat mapi ya ki mar mata ban shubu hapo ka mai mariang jo sora nyo i ba hadin bladap ban install ya ka new plan hausam alja khandre habangi pek ka jingya lenti ka bamlong shu ka babek barenti habangi pek katkum ka jing thmu jong ka plan bethamai ka production ka de banong kumba khatra hajar ton si benai berkumba 100 ton si singi baphen poi hai tai break even point banom don apeng kata ka jingyo nong lani ka jingdo nong la kumno phep penmi ka cement kumba sipo hajar sanspa metric ton si benai henai ka basosi kalong ba nyo ina do usam alja khanreo hado usam alja arpho habangi kenya ka average production la penmi tang kumbasan hajar metric ton si benai ni so tho tang man bay pisa bay day berkatulop jong ginong trairu klemla suban penmi nagaliang jo sarkal jalla tang namenta kani ka plan bethamai kumal lais pa san phokulo la dep an penot ka bay day berkani ka plan ka bethamai berka jingya ka ban nagaliang jong isakawi ka jingya ka pangla kendo kalong bahau snam aljar alpho hadien ka jingwan hier thma jo ka khlam covid-19 kano kala dakta na shisha
ya kani ke MCCL kebra hak ban khang dam ru haduk ni sngi kipor ke pemerintah nakaliang juga management ka penpang ban revive biang ya kani ke MCCL jidon kami ke additional investment ka basispa klortam ken mau baka pisa sarkar ka dei ka pisa ka jonga ka jongpi kom kinomi khmat ni habdan ni ka jingket khli lese nakaliang jo sarkar lada dei bakan bei ka ta ka pisa hatu badan ka jingti kana ban nakaliang jo ke MCCL kan la ban sustain dalade lade Hei nakaliang ka jongi tang kawai kepada nakaliang ka jongi khliehshnong ma kingsting kalau mana nakaliang jongi kom kinomi khmat jom pro altali ki konsumsi i khliehshnong la shong klikti ya penso sa sarkar jella ban pek thamta maka bede bat welfare jo ke employees kasona burom ya sarkar jella kepada kawai ka por kawai pat raya isnap ya ke jimpenso nakaliang jongi employees iba kumbalong menta ni khliehshnong la kingsting abai de ban welfare ka jongi kepada kawai ka quarter sa kawai pat nakaliang jo sarkar jella ka juyai pala ita ka financial help nagabenta ki employees ang ki hapo MCCL kanakaliang ka jongi hoy ya pangi phai abai dei bat ka jingyo kam yo jam jo ki konsa samla nakaliang ka jongi omla banlen babon na pedeng ba Kevin in ai por saat minit babon na pedeng jo ki kon samla ki kendo mau siang habai dei bat ka jing bamyo kam yo jam wala regula dep ya ka jing pule kendang ki bo per ngam menjur ban om baka yo ka kot ka hiar tang hapo sora konsumpsi heneng yo I bahadien ka jiwan hiar ma jo ka kram COVID-19 ka yo ka kot ka hiar om ta hasora heneng ha ka jella kari baraka pelthai hi barokoi heneng na kalem ka jongi ekonomi khmat ka de ka benta ka jongi ban pelshang ban ya trelang bat kipaitbah hi babun bala ban pelshang ban kentiu ya ka yo ka kot Hoy ni penslori ki kon samna ban pelshang ban yeseng ya ki kam lajok baraki jinglong no mi khmat ka jonga kini sansem ki bladap ila pelshang iban ai ka ketiga diang ketiga manru ya ki self help groups ki bangidan kumba nyospa tali keleng sodong ka konstitusi kumba phapho tali ki VO keleng sodong konstitusi bakini ero kide kilat ban pelshang ban ketio ya ka yo ka kot jong kini ki self help group members tenakaliang ka jonga ngam kwa shu ban penthut ya irama shnong banadu menebu plishu yang siang ngapan map khendiat nakaliang ka jonga abai dei berkapor marga khamtmet khendiat te nakaliang ka jonga ngasun shimene kalat banyai kat padret hakmat jo phi kum ki pai nong shong jong ka consumpsi hi barokoi bhagate at phunyo tarik jong banai ba a phen sobha ban yashanem hakashap jong mambeti pangiso tho hi bakadak jong mambeti kalong bertebe jing shine nak benta kalawai ke jonga ke jongpi berkumju nak benta kalawai ke bansawan nak kalian ke jonga wala ngam jukula haswa ke election mereka thong gadan hanga simet bala ranga poi biang saka thong jong jingjop honu snam bamenta pangidane ke jikarman ke baskem baling ba ke jamti ke jo blain cylinder baling ba ke jikar shal jo pai ba babon bala pangin poi biang saka thong jong jingjop perondang impoi biang sa thong jing job ya ke ei pengila trai kene term baning kong ngenang kampen janai ban ngenang kamperi bha shushu orkin tio konstitusi para boy bispo Kublesi bun ba